Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki pulit jong ka West Khasi Hills District ki la hap ban pynphai noh ïa ki lama bad ïa ki banner jong ka Hynñiewtrep Youth Council ïa kaba la knieh ha ka 9 tarik u Naiwieng 2022 ha ka shnong Rambrai. Kane ka jingpynphai noh jong ki pulit ïa ki lama ka long hadien ba ki dkhot jong ka HYC ki la leit ban tur sha ka ophis jong u Superintendent of Police ka West Khasi Hills District. Kum ban shu pynkynmaw, ha ka 9 tarik u Naiwieng 2022, ki pulit ka West Khasi Hills ki la knieh ïa ki lama bad ïa ki banner na ki dkhot jong ka HYC katba ki dang ap shrip ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ha Rambrai ha ka por ba u leit ban plie ïa ka Rambrai C&RD Block. To shaphrang sipai kali. To shaphrang sipai kali. Pynphai noh. Pynphai noh. Na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi wan ha kane ka office jong u SP jong ka West Khasi Hills District. Hadien 9 tarik jong une u bnai November ha Rambrai ki la knieh noh ïa kine ki lama jong ka seng bad kine ki flag na bynta ka jingdawa ïa khyndai tylli ki mat na bynta ka ri bad jaitbynriew ka donkam. Te na ka liang jong ngi ngi la wan hangne, wan tur hangne Secretariat bad mardor hadien katto katne por namar ba ki heh police kim shym la don ka jingwan jong Bah Prestone hangne. Na ka liang jong ki briew jong SP ki la wan ai noh ïa kine ki lama jong ngi hangne haba ngi don hangne. Kane ka pynpaw hi na ka liang jong ngi ruh ngi kren shai, ngi khlem ïakhun ïa ki mat, ïa khyndai tylli ki mat bad ka Police Department, ïakhun bad ka sorkar. Ngi kwah ban kren shai bad hadien kaba ka jingleit tur ki jong ki dkhot ki jong ngi ha Rambrai, kaba ngi sngewkmen hapdeng lai ngut ki dkhot jong ngi ki la mynsaw, ym dei ba mynsaw jur eh, hynrei ki la mynsaw katto katne ki kti na ka jingïaknieh ïa kine ki lama jong ka seng bad ki police nangne. Bad kaba sngewkmen ka long ba ka jingshah mynsaw ka jong ki lai ngut ki dkhot hadien tang ar sngi ngi ïoh haduh jan 60 70 ngut ki dkhot kiba wan rung ha HYC. Lehse kane ka dei ka jingjop jong ka seng kaba lehse lada na ka liang jong ka Police Department lehse kin sa shoh biang se kine 70 ngut, lehse ngi nang ïoh shuh shuh ki dkhot kiban ïakhun na bynta ka ri jaitbynriew. Na ka liang jong ngi kren shai ngi khlem buh nongshun ïa ka Police Department. Haduh mynta ki la pynphai da kaba suk ïa kine ki lama jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi shu wan ban ong ïa kata, ban wan hangne ban shim ki lama kumjuh ruh ban wan ai khublei ïa ka jingshoh ka jong ki police, ki dkhot jong HYC. Namar kane ka jingshoh, jingshah pynmynsaw ka jong ki police ha ïa ki dkhot jong HYC ka ai mynsiem ïa ki shipai, ïa ki khun samla ba kin rung hapoh jong ka HYC West Khasi Hills District. Ngi kren shai bad ngi tip shai ba ka sorkar, ka Police Department ka ïoh briew tang lada ka ai tulop, ka ïoh briew tang da pynrung lyngba ka skill kumjuh ruh lyngba ka tulop ka jong ki, hynrei ka HYC ka pynrung ïa ki dkhot kiba mon sngewbha ban trei mon sngewbha khlem kano kano jingsiew. Hynrei ngi ïohi ba ki shipai jong ka HYC kylleng kylleng ki jaka ki rung hapoh jong ka HYC hadien ka jingshah shoh ïa ki dkhot ki jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi kren shai nangne shakhmat ngin ïaid ïa ki mission ki jong ngi kiba ngin ïaid. Ngi kyrpad ïa ka Police Department. Lehse na ka liang jong ngi phi shoh ha Rambrai ngin ym sngew ei ei, ki dkhot jong ka HYC kin ym sngew ei ei. Nangne shakhmat lada phin ïaleh kumne ngi ruh ngin sa pyrkhat kaei kaba ngin leh na bynta nangne shakhmat na bynta Police Department.